I'm the one to blame. Hangne ngawandra shapi kakhana shapang uwe unong ruai bapawnam jong kajalla jongi. Omtang hapo kajalla jongi Henry hapo not is but hapo India hi borok away. Haoi kadang ye kipor kisni kinong ruai bapawnam jong kajalla jongi. Kum uram ruchiang uwan bha uban job Anthony kum tatater. Henry dangdon sa uwe unong ruai bapawnam jongi kumban ong no legend. Hapo kajalla jongi uta bonsin ngim yo sngyusu teto ngin yepet uei uta unurwai papawnam hapo kajalla jongi tong nepet ka kertin jong u bat kumno ukala bapawnam jong kajalla bat hakano kerkom ka jingye luti jong u ban kala sya unurwai bat uyo awan en hakata ka jingye luti jong u ban longkum unurwai uta udai kibru gikhot udai ulo majau kumno ka jingit lenti nyuku hadok menta udang yai peting ban ruai ya umajau lakha hasuwa ka Independence Day kata kamut haka khat sau taret u April ha usnam ka kandai spa sau phawhanyo lakha u haka snong maulai phut muri Shillong kumta teter umajau ule school haka school ka bakerteng ka Sacred Heart Boy School Shillong katba ka jingle school jong u haka por ba ulong pras nem karata kata ha usnem ka kandai spa san posan usdang bantem katar kata ka katar kadai jong u perlok para baile school lang umajau ulong ubreu uwan nakalong yinglong sem baduk naduk kata usdang ban snyo tenat bantem katar Henry wala ukwa ia kata kataro kut kata kajingkwa tang hamilsen bat hapo ne jong u namar uwan nakalong ying baduk umnut ban pha ha kikme kikpa panthet katar o kumta kadang yai ki benai kisnem kajing imjong majau khlem ang nak so bantem katar namar usnyo tho umpo ai namar kalong yung long semyo kade kalong yung kabadok kumta kadang lai ki por kisnem kajing imjong umajau kata ha usnam kha khandai spa ndriu phasau namar uta uperlok uyoi badon kasap umajau bat ukwa ban penkiu bat penhikai ya umajau kumta uta uperlok usdang hikai tem kaitar bat pen i yang kinong ruai bapawnam ya umajau uta unong ruai kum ubil hali bat u Elvis Presley kiwa nagari Amerika kinong ruai rocks and roll nado kata kapor umajau las dang biang ban so thet susu bat don kata ka jing it ruai jong u ban long dong ruai biang sachisen kumta haden kata kesnam ha usnam ka kandai spa andri fosan uta uperlok ulai alam ya u syakdo syakol kata ban yarwai haki bar bat ki pop nagi kenhun ki jingruai ba pher bat kita ki ban ki barwai hangta kapor de kum ki Dynamics Boy ban bat kum kini ki Van Guns ban ki Super Sound Factory bands bat ki Block bands wa ki Thunder bands nado kata kapor umajau ukla norwai bapawnam kajalla Meghalaya jongkari India but hapo kanot is he broke away but ha usnem kha khandes pa nya fuar ulong unong ruai bapaw bha namar ki pop delin tribute concert udairu unong tho sorbat urwai artat kum kinong ruai rock folk rock but blues kumto
Nado kata kapor, hado menta umajau dang yai peteng ban ruai. Kumta kat dang yai kipor, kat dang yai kita yau ki benai kisnam. Ha u Oktober usnam hajar nriu. Ulayok ptiang ya kawe ka khusnam ka ba kerteng ka bhupen hasiriga award. Bala ais nya bha ya u da kiseng ka badan hapune. Na ka benta ka jing sekri jong u ban yai peteng ban ruai. But sa kawe ka khusnam uyo hapok ka jala Meghalaya. Kata haka arp nyau tarit April ha usnam hajar ar. Kata kadai latip kum ka Lifetime Achievement Award. Bala aida u CM Conrad Sangma. Haka por bala plebe ba ya ka jing themu ban kentiu ya ka jing ruai hapok ka jala Meghalaya jonge. Kata kadai ka jing themu kadai ka Meghalaya Grassroots Music Project MGMH. Ulo majau nado kata kapor bat hado menta udang yai peteng ban ruai. Bat ya karata jong ulo majau ulong menta nyau phopras nam karta. Tang kumta ka jing itho khana majau. Huble sibun ka jing yasa jongke.